Kubor ka Batesi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka net footage. Ordar mapi. Minwan ra mangi hakerdog ying jongpi. Ka Hanyotrap Youth Council Ribhoy District kala ai jingaro ya UMDC jong ka Mahati constituency uba Charles Marngar da ka baong bo udai ureu slor jong ka Jaj Bunreu ubala yang rangba Marway lembat kinongelam jong ka Meghalaya People's Organization bat kuntobru ki pajba nong song snong ban penireng persya ya ka jingwan put jubor jong ki pulit ka jilla Assam ya ki post electric aga arpu hundreu tarik ubnai naitung 8000 arpuway hakasnong yongkuli kasnong kabadan hakapot jong ka Ribhoy District bat ka jilla Assam aga baya day bat kani ka jingjian kaliang jong ka Seng Hanyotrap Youth Council kala dawaru yung menteri rangba jong ka jilla Conrad Kongkel Sangma baun penhiar sukino mardor ya uba lakmen rumbui kumu menteri uba pej ya kataran kampo ying jong ka sorkar jilla nakaliang jogi ka HYC Ribhoy District hadin ba nila UI lomba ki lab type board lomba ki visuals ba pair menin kasni ka kunduturik na binyo ajar kuwe hak bay day bat ka jing late ban peniang ya electric post ka MEECL hak ba laidon benta ba Charles Marngar ya kay ban la saki ka videos ka balami pau o ngidap ka jing sokya ya kay ka ba ni UI ya ka ba la ajia ka jaka ya ka ba Charles Marngar ubali UMDC ubala jet lagi paiba mo elected members ya baki 2000 ki lakno ki paiba ki ba jet ki ba Charles boun ya keren ki mat ki jura jong ka dong ka than them Ribhoy ka cek no ko boy te ka ai ko ka police department jong ka Assam kala manhandle ya u kala niat push te kani dik we ka ba ni ko ka seng ni dap ka jing sokya but ni da pendem jur ni da condemn ya kani ka act ya ka ba ni bu pat ya ka we ka jigli hak ba di bat ki nong snong ki tan kaput lada ya unom ikmat berajit ki ba ka Assam police kam nyokor ne kam burom kaput kuslai yang ni ka seng pat ka ipat ka banjana ka bantak itu ki common people ki duk ki rangli ki bomdon ya kanu ka bor ka syam na ki head ki han tekani kapan tik ya ka sain perkat jungi ka seng badeh lor kene kene ni condemn ya kana ka ak but ni nakali ka seng kwa aru ba chief minister home minister lomba ki official statement state government kin polite but bakin condemn ya kana ka ka baka Assam police kala le men lil kasing yo wait court jong ka council namar ba kai ka bangi GOE ki or ki baladan lara ka sokar Assam lang ba ki department ba kaya om ka police ki forest ki pinrudi ba kumta ka ki GUI haras ki GUI pendik ki GUI encroach syaki jaka jong ka Meghalaya but nim GOE ba Shisindru ka government of Meghalaya lomba chief minister ne wat deputy chief minister bakin pendem lani kin condemn ka sudon tang ka clarification ka judon tang ka jing pensyai ndrei kala di kapori ka bangi kum ki pa iba nim kwa shu ya ka jing pensyai nyela tua ba chief minister uba jutip kum tau dynamic leader hakani ka tingki ka bamanta un condemn ho ni sungtu ya ka ba kwa ban build ya kata relation apa yang jauh lembat kiwe ki jalan jong kat syate lam mi ni ukwa bandon kata ka jingye dei ka baya jam ka bomdon kalau kuno bat niu iru persang banon diplomatic lada kamde kumta ngatharai kumbalong lam kiwe ki jela niu i menden ya ka ba hapo Mizoram ru kadon ka jingye kaja ka ba shakai ka ba ndremut ki police Assam police kila yap ka jingya siap but sngo ni sngo yo mensim ban yu i ya statement jong Mizoram chief minister ia ka baula condemn bat hajuk kapor udah yang ru ban yada yo put usam jong ka jela handrei hani hangne kam nong kumta tekani ka di we ka ba pensumusi ini pai ba tengi ni khot yo chief minister bo mi Syahmat ban condemn nomor ba
ngi ju UI aki por ke balanda ki snem ke balanda lengba ki jingyat election shua warjar katra ka NPP clearly lengba jong national president wa keren ba ka border issue kan ko ke priority hendai ya kai ke bangi UI menta UI bakal long menta UI bakal shim bakal priority but pi menin ka por baka jia menta kat kun bajing UI ke jogi kat kun mengi wajib nakaling juga Assam Police kumbalai bat Southly ki boss ki pak ki police personnel tang nak benta ban pensange ban peniang ya electric force tenrei ka basungsi pat kalong nakaling juga department ka jongi ka district administration tidak tang shipau hadu samut ki police ya ba kalong bi ya ka ban ya airan namar ya langsung tu ginom la nama ba ka we ka manpower duna pala kani hakabayidi berkembang power ngikwa abaka sorkar jela kan keren da kabashai clean la kaduna ne la kam kwa ban penmi yaki namar ba baling ong kumta ngayo iru ba hasilong ya kabaka kong anjela rangat ui baka syong kelai mengor haklau juga sekretariat klem kawat klem sum klem sulai klem kin atiar henry kidon kiba serta daki apo hadu lai pomut ki pulet tang dia kowe kalong kumi ngam tip la kadai ya kajing high profile juga kong Angela Rangat ni dak umui pak ngam sutu Henry pak kadai ke irony pak irony yang apa ke haki borders ladi ben deployed ladi ben depute kambun ya ki forces kenapa ki paiba ki besar ki kan kopot in shingai Henry kam shuma long kumta but ni la ko ban ni ba la long kumangi expose mentai ya ka jingya kendu akring Assam Chief Minister Hemanto batu Konrad Sangma ya ba lomba ka press release ka joint press release kila panmi ba kilong very positive and committed aga bidi ban resolve ya ka border dispute ya ka Meghalaya la yo iba kita don hadu ka artli jaka ki ba kala kan ba shai ba kade hak pun sam jo ka Meghalaya but Assam Chief Minister telah dia ong ba is very positive but punya persyang ban resolve ini dispute as soon as possible dan repat kat nyong ba hapan nyong ba kade ka expose namar ba dan aklai sini dalam sudah ka jingya kendu ka jingya keren Henry mendimpat ni yoi ba kalong kumtuga which means kalong contrary in nature ya kai ka baki keren ni matang haban to mika asa political ploy nomor ba ti kane kadi tang bersupan subha ya no kadi tak bersupan thame ya no baling ong kumta nomor ba pi la kala don kata ka level jong chief minister banyak keren apalagi arti ki jella abi kan dispute kabangi is which is a very long pending lada di baka MECL ka peniang yaki elected post hadin bal ada ya keren hapni ki am ki chief minister ka kum approach jong ka Assam kalong very unfortunate ya onong ya ka ba hap ban klem hap ban hap musya ban peniang tang yo post electric bus ka intention jong ka MECL kalong ban ai ya ka jingshai syaki paiba ki ba syong hapren ka jingdom ya onong ta peniang yo post elektrik om naki wei pat ki jingmut Henry baki pat ba besho ha de than kinyo e ka jingshai Henry wat tang ye itaru nakaliang jongka Assam police kalong very aggressive they which means ka kani ko baki ya keren ba kalong positive they are committed kadi tang ka jingele kai kadi tang ban sukanthme yeno nakaliang sang nismo kumta but chief minister uhapan persyai halor kane lada dei ba ula yalong lada dei ba ka jingya keren kala scam jimut ba nyimdei bandang yo ipa ya kum kita ki act ki kaput kamtam but ni da kunturu lomba kene nishim ga kabu lomba kene kala tatai kubor ni kuntu yo chief minister deputy chief minister lani ki cabinet minister ki Ahmad kebetulan ni ka cili ba kinwan dalali ban visit ya ki borders kamtam ki benar peringka jingya kajia nomor ba por ngi smutu ya kai bang yu ibnen ba chals mangu di MDC jong kamati constituency gaju por di no ilam jong Kongres Ahmad Henry ka jingja kam sini la jia po mawati ka jia yu i kalong ba ngimsim la yu i ya unong nikmat jong ka jirang boro angut lau MLA lani MDC ngimtip la kidon apre ka jing pun kam nengam tip ki le yu Henry ngimsim la yu was ka jing sya kali belong ba maki boro ar ki ban mi syahmat ban approach immediately
ban intervene ni ka kamang ti rei ba Charles ba nyila nong ba di kun tak sindang ba le se thau shu ya ka sang kama thau shu ya ka le se la ha nong ba len la de nomor ba menin kala banja ko no nomor ka jinglong juga asam menin very aggressive la ban ya ka ja la ban ya snam la ban ya ja ya ki pa iba ba shakai ten rei ni ai ka jinyaro ba ni long ba kan kapur ka ba menta ni so ban pau ba uno bayang na benta ka doba juga cek pada uno yang marwai ni ko an penting na kata uno bayang na benta ka doba juga cek pada uno yang marwai na kalian juga seng na kalian cumi pai ba kido na kat ki but hagaju ko po lada na kalian jong kino ki political parties na kalian kino ki nong nikmat MDC MLA ne wat akan district administration do lada di ba kidang hub ban visit kino ki jaka ki baya kerja nak kalian juga pasal ni ko akan usai ba nyilong bilik ni kloi ban ai ka tipe yang tipe mon ban ya sendran ni ban ya punishment ni te nak kalian jongi ni kloi ya ban tarwah ya kaji trelang ka bas ya ka bangi yoi mengi hang ni ka sarkar jela ka jongi sarkar Meghalaya kari mo hakasami juga status quo bat kadu ko ai ban penrap ya ka ko ba kum kaseng ni yoi ka jela bro kuai Home Minister Kodong Burong ma lakmen rumbui nak kalian jadi bahasa ni penpau ba kali kami kaji control personal kami punya attack personal ya pian rei kum breu ni hab langsung tu ya ka jingkot bor jumi hab ni training no jek kam but dak ba burong ni semua ya ban kentu ba Home Minister Kodong Burong mo step down no dak kaji long Home Minister but ni ya kami ngak kentu ya Chief Minister Kodong Burong Deputy Chief Minister ba pin semua ban pakat lada ngayoi ba cabinet mo council of minister ko ba head do chief minister la penhap ya ba head ka jing kuat kani ran dei ka por ya ka ba dang don kam penhap sai we pat ka we portfolio tai uba la kemen rubui ni run kam la dei ka por inside time ni la don kam ban yo ya ubriu uba len la de kam tu uba pat ka tnak kulit ndai ya kai ka bangi mo seng tangi iba ka police department kamu serius enough hoy kalau serius la kem bisa halang Hoy kalau serius lada kiam miki paradok personal kami ka ba jenjar kami ka sub siklam ala beli kita baru Henry lantalawan pat di udak jingkeli ban ong ba ban yada yo usam ban yada ya ka kendo ka siap ban yada ya ki paradok personal ka jinglu kertlap lain ka jing syanyun miki beri kita ba ni kum department kalau fee dia nak tahu clearly ni kan nak bahasa ba mal na rumbui kalau biang pelak ipi ka por ba pin syong thai no ka jing long Home Minister